Mari tu kol. Ka iya ka bih he. Ka iya kata. Ka iya ta sa. To pa ma sip to ka bih he dei dohkha. Ka phone ayu ka iya. U iya nga pha buh doh mane na dukan. Buh imat la poi ka doh imat ka phone. Ap leit shim shaphang mo. To he, ngan kloi. Ta leit shim shaphang ka doh ta ka mai shaphang mo. Ap. Hello. Ai. Balei phi sdang ban peit? Mynne ba ayu te ba. Ha ka por ba phi ai shidien dei, o shi call. Nga dang ayu. Nga dang treikam, sa ka dang ngam ïoh ruh ban shim. Oh, what kings? Sngi ei mo. Te mynta phi shane long ayu ta. Phi am. Wat ju call than se am tu shma shphang ong. Te ap se ynda call u Diang mo. Namar ba u Diang em, u phone kam spi sa ka daw. Namar ba kan don u jingtrei te, namar chai em, u complain ski super trei, ba trei ba kan. Oi keiñ, oi Bah Diang. Sa wan kynduh se ïa nga. Nga kwah ba te ba phin kdup ïa nga. He? Nga kwah ba phin kdup ïa nga. Da phi kynduh ïa nga te sa kdup kein mo. Ani ngam lei lei ruh tharai lada nga kdup sha phi. Namar tang ba ni nga sngew tieng sdie namar ba ngam pat ju mlien ruh em shaphang kitu ki lines. Te ngin sa kynduh sha ki jaiñ phi lah em? Oh, it's okay, ngin sa wan khnang na phin sa jong phi. Ata. Itu ka jam mo. Buh shuwa, ngan leit trei shuwa te sa ngin sa call ïa phi shibit, ap da call ïa u Diang mo. Hooid, sa Bah Diang to. To, to, bye mo. To, to mo. La buh shuwa mo. To.